Sapran state ka khubor ba leit pyniasoh shaka party NPP u Ronie v lingdo khuble pi ki parlok bisna ban sngap ya ka khubor ha ka channel i nong yalam jong ka party NPP jong ka jala ki la kanta ya ki khubor ba MLA jong ka party congress u ba Ronie v lingdo ula pyniasoh shaka party ta ka pen pau ba kem shom la yo e kino ki pin sneu na utai u MLA ka congress halor ka jing trang jong u ban pyniasoh bat ka sen ha ba kren bat ki nong tho khubor working president jong ka party NPP uba hamlet son doling ulong bakin nong yalam ka party kim don jingti be halor kane ka chingjia ki nong yalam jong ka party congress kila persang ban yakendu yo Ronie vilengdo ubdai nong thau ai marwei jong ka grand all party hadin balami ka khubor po Ronie vilengdo unsa lai pyniasoh shaka seng NPP ka telong khubor na ka congress kala pentikna bu president ka party uba bsein pala ulai ban yakendu yo ba Ronie vilengdo lingba ka fun ban yakren halor kane ka kam nong yalam ka party klia kren ru yakne ka kam hapo jong ka party kaladon ka jinga kren hapo ka seng Ronie umshom la don hangta bangim tiptikna la ulai shaka jakasa dem la ong ka tolong khubor wat la yathu bo ba Ronie vilengdo ulopha ya ka jingpin sneu shakin nong yalam ka NPP handrai ka rai ka khadu ka shong hakin nong yalam rangba jong ka party NPP khamtam e hau menteri rangba jong ka jala ukorat ke sangma kumban shukdeu hangne Ronie vilengdo ula shakli manshua hato udang ne ember ka party congress wat apdeng ka por ba jinjar bat ula pun pau ba karai jong u kan long kat kum ka jingkwa jong kinong thebut jong u te parlo ngin sapek hadin balami kane ka khubor hato Ronie vilengdo unlai ne man pyniasoh shaka party NPP te parlok tan kini ki khubor ngangai yo pla seu thu ngin sai kandu hakwei pat ka video khuble shibun